Ki khubor ka Batesi TV. Ka umdih ba shngiam bad pynjah sliang. Umrupa Premium, Meghalaya. Ki kam tuh kam them ha nongbah Shillong ki nang jlei katba nang mih ki sngi, bad ki paidbah kim shngaiñ shuh ban ïeh ïa ka ïing ka sem jong ki khlem nongpeit. Ka jingjlei ki kam tuh ha kine ki sngi ka long kaba shyrkhei bha, ha kaba ki nongtuh kim map shuh wat ïa ka tyndong lyer shet ne ka gas cylinder, bad wat ïa u khiew syntiew ruh, ha kaba ngi la lah ban sakhi lyngba ki video kiba la ïoh ring da ka CCTV. Dang mynta ka taïew ruh, ki pulit ki la ïoh bun ki jingujor ha kaba ïadei bad ki kam tuh, bad katkum ka jingbuh jingthoh jong ki pulit ha ka website jong ki, ki la pyntip ha ka 12 tarik u Ïaïong ki nongtuh ki la prong tuh ha ïing sah jong ka Meharika D Marak kaba don ha Nongmynsong, Lumshyiap, Shillong, bad ki la rong tuh ïa ka mobile phone jong ka. Nangta ki la ïoh jingujor ruh ba ha ka 12 tarik u Ïaïong 2025, ki nongtuh ki la prong tuh ha ka wellness center jong i Doktor Baitlur Wanmi Langstang kaba don ha Umpohliew, Lumdiengjri, Shillong, bad ki la rong tuh ïa ka laptop kaba shong dor kumba 70,000 tyngka. Ki la rong tuh ïa ka mobile phone kaba 8,000 tyngka bad ka pisa 3,870 tyngka. U Dipu Kumar u la ujor sha ki pulit ba ki nongtuh ki la prong tuh ha ka ïing sah jong u kaba don ha Lower Mawbah, Shillong, bad ki la rong tuh ïa ka sati ksiar, u jingdeng rupa, phra tylli ki pisa rupa, ar tylli ki diya, kawei ka ïit rupa, bad baroh kine ki shong dor kumba 80,000 tyngka eiei.